Shibinta man Rakhe ka National Broadcasting Day baka Jingdap kandai Snem Jong Jingshakri ka Akashvani ka North Eastern Service of Akashvani hine kasi ka penlong ya ka cultural concert ha ususu tham auditorium Shillong. Jingrwai na barok pratli ki jala ka Thaiñ Shatei Lammihngi ki lai Shibinta ki Jingrwai Tynrai prepare ka bapen I ka Jingruspa jong ka culture jong ka Thaiñ. Ka Director General ka Pragya Paliwal Gor kalapan pau ka pateng jong ka Akashvani bat ka benta jong ka ha ka bapen ya teli ki sur per limba ka jingpen penapat ba lai don lang u Commissioner and Secretary sha ulat ka jalau Dr. BDR Tuwari badu ADG ka Akashvani bat Darshan u Ashish Bhatnagar na kaliang Tuwari ulapan pau ya ka jing day ka banne jong ka Akashvani ha ka juk jong ki lat pathai khubor ba yo sngo wat yo I dak ba khot ya ka kum ka sur ba ka jing ithu jong ka jat benrio hakini ka janmit lapan I ki Jingrwai ki Jingrwai ba pau na kaleng ka Thaiñ Shatei Lammihngi As we approach these historic milestones, Akashvani stands renewed, relevant and ready for the future, as I can see from the youngsters present here. For you all, for the new generation, we have evolved. We have taken several steps to bring Akashvani closer to the younger generation and to the new generation, the Gen Z that is called. And Akashvani plays a very pivotal role, and Northeast service of Akashvani covering so many languages, so many dialects and different aspects of the vibrant cultures arena. It is a full of galaxy and it has a legacy. In the Shillong, now there are the other state-based Akashvani services are also, but Shillong service station is one of the oldest in the Northeast and it has its own importance. U MLA ka North Shillong by